Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. कोर्स नहीं आएगा ना, अभी तुम लोग जाने पड़ेगा अपना बस्ती में। जब तक आपका कोर्स लेबर लाइसेंस ड्रिविंग लाइसेंस नहीं होगा ना, अभी इसी वक्त में जाओ अपना बस्ती में। अभी जाओ इसी वक्त में जाओ। Ki dekat jangka Jaintia National Council Lingbaka Employment Commission jangka seng kum shibenta ke jing penrekam ya ka Safe Jaintia Mission haka ater uyayong arja pesan kala khendra labor license ya ki barjela ki betrei haka karkhana Amrit Cement haka jing khendra balalam kemat do chairman jangka Employment Commission uba NC Shadap bat uskatri uba me ban teilang suklan lembat ka jing senran lang jong kinoilam central body ki dekat ke seng kila sedang shwa ha Amrit Cement ban kenrai ki kot kisla ki barjela ha ka balalap de ki phau ngot ki bom dan ye ki kot kisla ki babiang bat kumta ka seng kala be mardor ye kini ki barjela bat kala mahamru ye ki bor penya jong ka karkhana Amrit Cement bakam dei setia banwan ra ki bri ki banabar ke jela klem ki kot kisla ki babiang bat bom dei ru ban thung nong trei na barjela hakikam baki trai mulung kidang la ban trei ye kam Hantam hapok Jaintia Hills ki bangila yoi badon Shibun kita ki company ki ba wan chene hendrei wat la kataru ngiyoi ba bun ki daki dikhar po e na engem tip na ene ki ba la ban wan na Bangladesh na na kino kumbangila yoi ba kemdon kita ki kot kisla ki babiang hendrei kadba ki khungsam la jong ipat ki don hakajing ya kilong jobless wat lada kila dep ban pendep ya kata ka jingkule kaba kiba he de kidang shong haying kimdon ya kata ka kam ka jam ka jongki kalong ka jingkhia ya ke ka ying kasem kalong ka jing ya ke ying kasem bat kumjur ya kun samla kibam yo kam yo jam ki kila dep ban pule de kimla ban yo tre kam sarkar ba kumjur hakini ki company kiba kebela shimlut ya ka resources jongi ki pendon kam ki manufacture ya kita ki product jongki andai kajing mentoy kam don pat ya ki kum samla ki badai ki trai meluk kuntangi don ka kajian si ka idon kam bandawang na ka sarkar bar bentre kam ya kata ka polisi bantung kam tungjam leni ka State Employment Act nang bakan long kajing mentoy ya ki kun samla da ka badon ka ain bat ban buru kumba rapau hadu kundai pau persen bantung kam tungjam ki badai da ki rajela yakini kiba omdon kot don sla kiba biang ngila penkrek lupa yaki kali ngin pak lek pai no ikilang ba jong kini ki kali kiba ngila penkrek lupa kenang bakin lek pai no cisendon na ki jika kiba kidon angkum ka jing sedang bat ngin peteng yakini ka jinglek jongi bat ngin lek ru sakebe ki company ban check ya kini kiba ngi check yaki kot kisla sakebe pat company ru kumbang ngila menik